ละซ้ำให้กันดิตุขุดหลุดปลักลุงประเด็นสลัดหลุดKalong ke ka basngo thamula ban pej ban yo iba ka jela Assam ka yeng rang ba kum ukhla ban te ban shna ha ki jaka ya ka ja khaput kat ba ka jela Meghalaya pat kamnut satya ban te ban shna ha ki jaka ya ka ja khaput batang shu saham ka jela Assam ka penjam no marmar ya kani laong da kinong shnong ka Mukro West Giant Hills District ka badon markhap bat ki shnong penar jong ka Block 1 hapo West Karbi Anglong District Assam hadin ba ka jela Assam lingba ka Karbi Anglong Autonomous Council KAAC kalas dang ya ka jishna surok haka kentoj salang jong ka shnong Mukro nadu ubnai nai wing menshem snam bat yai peteng hadu mentamne Hadin ke jingshna surok daka KAAC kinong yalam jong ka dorbar shnong Mukro kila ajing ujor mardor syaki bor penyat district jong ka West Giant Hills District badawa ban pensangi no ya kite ki jingshna surok Henry lasau benai kenti ke jingshna surok kadang ya syat hadu kani kesngi Halor kini ke bor penyat district kalap hak jurip ya kate ke jingshna surok dau executive magistrate Maji H Pasa MCS bat nakal yang jong uru ula penlong ya ke jing jurip Haka jing jurip uma pasa ula syam dalade ya ka jing shna surong bat layo iru ya ka jing pen khuit ya ka klau bat ya ka jing pen madan ya ka khendo bat jing pom ding Usketri jong ka dorbar shnong Mukro uma Precious Stan ula yathu om tang ba ka Assam ka shna surong Henry la pentlem ru ya ki ding hapo ki jaka rap jong ki nong shong shnong ka Mukro ka bedai shibenta jong ka project ban kentiu ya ka jaka rap slasha Ulaya thu bana kate ke jing shna surok ladon saupusan teli ki long ying jong ki nong shong shnong Mukro ki badon ki jaka rep lane pentha ke ba ha kate ke jaka bashna surok bat thombor da ka Assam bat na ki te hindriu teli ki long ying dei ki bala syak ta ki jaka rep ki jong ki bakan thup ka jaka jong ka bianda shadap em bha lang lamin shidalin biam ko biang dekhar bat bial nartiang Shu uma Stan ulaya thu banakal yang ke bor district jong ka West Giant Hills kala pentip syaki nong yalam shnong bakala pha jing tho syaki bor penyat jong ka West Karbi Anglong District ban sangi no ya baro ki jingtei bat ban penne ya ka status quo kumbala yakut menshua bat ban weng no ya kinu ki jingtei bi an jong ka Assam hapo ka shnong Mukro Henry ka sorkar Assam kamsham lapin sngap satya bat ya syakmat ki jingtei Ula pentip ru baki nong yalam jong ke dorbar shnong Mukro hadu kini kisngi ki yai beteng ban lej ut lej kerpat iki bor sorkar ban pensange ya ke jingle jubor ke Assam hapo ke shnong Mukro Henry ka basngosi ula om ban nakal yang ke sorkar Meghalaya kamsham la shimkhia halor ke jing jong ke Mukro